Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but Spokesperson ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rin pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. Ka NPP hi kata ngilaban sutu ba kata long hi kata la hi kala ban kiar na kane ka ban review ya ka reservation namar ya kata ngilaban sutu baga NPP kadon ka political agenda kamde issue ka hidden political agenda kalong ka open political agenda henry ka ek basusi kalong ba yangi bangi don ka yangi la ya kren pa ya kene ka agenda jongi walong ban wanra ya kene ka jingpen kala ya ka job reservation policy ka bangi labu ha ka manifesto jongi ha snem arjara pulai assembly election kende ke ek ba ikla kalong ba kikeno pen ban yangi bangi dan hidden political agenda ngingim dan hidden political agenda na du so election ngisong thu baganai bagade de ban review but ngin yai demand hiru ban de ban review yangi ka election kam day benong ba ngi perkhat na komenta jong kata election dan election na bomban election habang hindi pinaki injeki ba ya gani namar ba komong UP ba ka VPP kam day tangka sang perthai lega day ru ka political socio political movement but ya kini issues yim day bang isim tangam political party isim ka kum ka movement jong ka jela ba jong ka jatin riu tim day tang makani inang ni sakmat kinang buon ki jingdawa gi jong inang buon ki imat ki pangin hapan wanra wat sa surok lu adak sarkar kamtre ban an sim ya kilat kilenti ban sekri yau pai ba kamde ka jingya le jong ka BPP kene ka jingya le jong ki bre ki basutho satang bre bom sutho ubre bom lang pule bat ubre bom la hiru ban an ngalabanong ban an sutho ya ka ek balat ho ha ka job reservation policy tang kita ki bre ki ba percaya kini namar ba ha ka job reservation policy na ho sha baya kan ni reservation kile namar kila ha ka autonomous state kila pa ki badon ha ka government ki duna palat na kini ki backward communities commercial tribe na but namar ba ka article 16 clause 4 jong constitution of India ka sha wala kadon makana ka right to equality ka sha ya ka government whether central and ka state ru banbu ya ka job reservation policy na ka benta ki backward classes ay nang tawa de na pa kini ka job reservation policy ka ongru bakadon artli criteria haba ki determine ya kini ka job reservation policy 1972 but ka way kita kalong ba in accordance with population. Sakaway pwede, keeping in mind the efficiency in administration. But halo kata kisa reserve ya ka 80%. 80 plus 5. Hinring nong yepi ka to ka jingken ka baki kiyo. Kamday ka jingken ka baday ka factual data. Lane ka jingken ka baday biyang. Namar ya kito kinambo hang to i kibaki la sim nakasim ki claim page na ka census abagi ong in accordance with population kamu pihak yahi na ka population tigandon jing yung ngiling ilaman ang pamantang isu ang pin bahaya ka to ka reservation policy 1972 idegan himdan kaman review ro kata supin baha ya ka kum ka spirit jong ka reservation policy 1972 kata abyang na yabun kitin na yabun niya ya gani ong ya kitu gla persya makin puli bah hi ya ka job reservation policy perka ek implication jong katu ka kitu kikintin ba ho ang tu balada kim su thu ya kata nanong if I'm very sorry at the level of their intelligence ni su thu ba kani ka sarkar hi ya kata ti kala ban kan persyang bai kan pine ya kata ngila su thu pa inre ke ba ngi kwa ba nong ba nakaliang jong nong yalam jongiru ba aden unom pinjem namar kani gamdei ka jingdawa ka bom donong rim kadi ka jingdawa ka ba donong rim di ka ba don kami sarkar kalong ba kan play jingmut jing perkhat
di jongka ban page ya ke ka badai sisha banle dadangi ka party bat ada presiden jongin ya dawa ya ke bom dondong rem kata di kubur bak sarkar kadai ban kulut hindai haba kadai ke cing dawa ka ba dondong rem kalong ke bas kulit ran ya government bahkan long bahkan set kulit kumni bahkan nom ai ka response ya kadai ke jong ka BBP